Kane ka dei ka Batesi TV. Bad phi dang peit ïa ki khubor ba man ka sngi ba la wanrah sha phi da ka Orange Nissan Lumsohphoh near Fire Brigade Shillong, ryngkat bad ka Eco Friendly Enterprise, ki plakot na ka bynta ki jingdonkam ha ka song bad ka rah ka rong. Phi ïa kane, hangshang ngi la aiti, kum ong phi ngi la aiti ha ka police department ba kin shim khia ïa kane. Hadien ba kum katu ka fake news kum ong phi mynshisngi kaba mih kaba ktah ïa baroh ki nongshong shnong jong ka jylla ka jong ngi. Te ïa kane nga ong phi ngi la dep, ngi la mynhynnin ngi don ka review meeting. Ha ka jing ngi la ïakren bha ïa kane bad ngi la note very seriously ïa kine kiei kiei kiba jia namar imat ban shu kren da ka ktien ban shu ong ïa ki imat ym long shuh. Te i donkam ruh bad ka kam. Te ka kam kaba nangne shakhmat hi ka long ba sngewbha wat ïa spread khleh bieit ïa ki fake news. Namar ïoh phi ngat ha ka runar. Mo, nga tharai tang kata kaba donkam. Te nang, dei hangta ba nga ong ïa phi mynta nangne shakhmat. Kaba nga kyrpad ka long to seh. Ngin ïa long constructive. Uwei pa kawei nga sngew ban ong ba ngi dei ban ïa long, ban ïatreilang. Ngin long constructive. Ïa kaba ngi tip, ïa kaba dei to ngin ïa pyntip lang. Ban ym ïa ïap. Mynta pat ïa ka bym dei phi pyndei, ïa kaba dei phi pyllait. Nga tharai kata te ka jinglong briew la dei ba leit sah sha khlaw. Kum kita ki jait briew ne kim bit ban sah lang para marjan marpa ruh. Therefore nga ong phi kane ka warning kaba ngi ai na ka liang ka sorkar. Very, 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 very strict mo. Strong message ngan ïathuh ïa phi. Kino kino kiba long responsible nangne shakhmat ïa ki fake news kiba plie ba pynduh thiah duh dem ïa ki nongshong shnong jong ka jylla jong ngi baroh kawei. Namar nga la ïathuh ïa phi mynhynnin nga dang ong ïa phi ba kiba phone ïa nga katto ka miet 30 40 ngut. Ki ruh kiba plie da ki jingtieng, ki phone ym dei ba ong ba ki lorni. Ba da ki jingtieng. Ba kumta, ba ka jia kumta, namar ba ki trei marjan ha CMO. Phi kum kita ki. Te kine ki jait nga ong ïa phi ngin rat nyngkong. Na kata ngam ong ïa phi ba lah katno lane kumno, hynrei ïa ka jingstad ka government, ai ba ka aiñ kan prevail ïa ka justice hangne hapoh ka jylla jong ngi, bad kaba nga appeal ruh nga kyrpad ïa ki nongshong shnong ka jylla ka jong ngi ba kin sngewbha wat shu long pat da ki, wat pat sngap than ïa kum kito ki khubor. Namar ba teng teng shu duh thiah ei, lane ka ktah ei, ka kiew BP ei, ka met ka phad lade ruh.